Dr. M. Lengdo, Medical Superintendent juga Civil Hospital Maukerwat, Southwest Kasil District, kelapan syaipat ba habaidai berkejingjia kabalajia hakini ki kendiat sengi ha Civil Hospital Maukerwan. Na kaliang ke Dr. Lengdo kalai tu ba kini kejingjia kalajia haswa ke por shpau buji menstem ha ka ba kini kalong kemi kalawan mensim dawa ye ikun jongi. Bat u Dr. Ru udang pet ye kiwi pat kinong pang kiba kamsi tomjur kiba don kam banyo ya kejing sumar. Hadin ba kinas kila pet ye ini kelung iba kini kalong kemi kalawan ra kinas kila ong ini kelung imdei emergency case kila ong i kemi jong ini kelung ban sim dawai no na OPD dei halor kanik ba kalami kejing yakren bat kejing ya hapdeng jong kini ki arngon tu na kaliang i Dr. Lengdo ila ong ba kadon kejing sngau diau na kaliang i doktor habe dei bat kini kejing jia kani kalajia tang na kadau jong kejing bom don kejing pendem habai dei bat kaktien katlej shu ilong bai trang ba kum kini kijingjia kinam jia shu nang ni shakman bat nakliang jungi doktor berketok long kemi kilai kren bat kilai ma markliang jinja minin step kabaja shua ka shipho baji kadang bai wan shim dawai nam dai khun bari darum ha emergency department di doktor idang pe ya ki bai patients pat samut don ki bakham shitong jur bar ki badan kam ban yo jing sumar ha atuga emergency room i di hadin balakni ya ini ikdum jong ini kong dari nursing staff ki badan duty di lapan tikna dari staff nurse ang tu ibatrei ba ini kelung imdei emergency case dilat da ong ye ba in let ban shim dawai no anak OPD service di halor katahi kadan kajing kren pun ban ban i long kni ban i doktor badan duty ba i long kni ikwa ban yo jeng sumar hantu i apo emergency ban i doktor i la pai tien da ka ba ban ong ye ba i dei ban let ban shim dawai na po OPD di halor kani hi kami kajing bom sotu hapadeng jongki bat kami bat baru kuma hilayo ilut baru lor kajing kren kajing di doktor ya ini ngom kami di halor ka jing yo kubor kajong apat ba ong ba kadon kata kajing kwa kajing di doktor dan ni kajing rai kajing i ba in bu no mo ba in resign no ya kakam kani dekan dei kajing shisha di ngarang sudah banyak keren tadi dokter Jamilu di kamdong kota hot mo inadon kajing semua diau kajing semua thut kendian deh di yo lesi kawan kata kajing kwa po jong iru ban ong ban ino yang kakam ban private no di andre kamdei bagi ong bai lashi me kini karai ban mangiru ka service ka jongi hapo sarkar yo i dan pon ba kajing tuna kamtam iki specialist kan long kajing du ka kraw la dai ba ini no di kamdei ban long ban kot kumni di kani kajing jaman din kadai dam kajing din baru kadai ka bami na kadau ba baro hamu i doktor jongiru padi long kemiru ki kemla ban penjam ya katien di kani kadai kajing bakla na kaliang jong i doktor jongiru ban na kaliang kajongi na kong ka MS na kitli atau kami ban ba ini le bangin tre kamba nang di syakmat kamtang ka katien kitli kajongi bakan namdon kajing ja ka balong kumbinin ban deh nang kata mari ka service kajongi kan dong ka bakam biang ban ba kamtang ba in kam la ban ai ka service ka ba mo ka bakam nang biang lembagi specialist badan hospital kan ini kajing dan kam jaban ke district hi ba unde nang kini ki badan unta ndai nang kam dan kam kambo jushu tingin kwa ba kajing tre ka hospital kajongi pat kan wanlam yang kata kajing ko nyo ki bai bagin join par amni kan tingin kwa ban penko ya kani ba hoi i doktor ru ba i lok biru mo kilaya kren ba kilaya pan markeliang tikani ka dei ka badai benle ban nga kerpat ba sai ki pai ba ki sang balang ru ba ki pediang ya kani ba hoi kana dan ka jing bakla nrai kam dei ru ba om ba ka bakla ka kam nrai ka dei ka jing bakla ha ka tien ka thli ti ngin ya thau ban ba ngin ya
persyang hi bana mi kmadru mo bangin ya la ban dri lam ban bangin la ban shim pat ya karai bangin kersyani we umdei ban that palat da dan kum kini ke jingjah kani kam cuan lam ya ke jing bahan dari kawan lam pemban ya ke jing susi ban kawan lam ya ke jing do baru aliang di dekat tai ko aban ong kudisi